Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te ha kane ka janmiet ka jinghikai kaba ngan ai sha phi, ka kyrteng nga la buh ka jingshim kylliang, ka jingshim wai bad ka jingshim ram, lane ka jingai kylliang, ka jingai wai bad ka jingai ram. Te ngin ïa peit shuwa mynta ka point kaba nyngkong, ka dei ngin ïa peit shuwa shaphang ka jingai kylliang. Te ngin ïa phai bad nga na 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 3. Aïu ka Baibl ka ong? Te u la ong, khie leit pan khiew kylliang na ki para marjan jong pha baroh, ki khiew kiba thylli keiñ, pan ym khyndiat. Te ngi sngewthuh hi ba ngi dang dei hi tang ki briew, te ngi donkam hi ïa ka jingïapan kylliang. Te lehse don katto katne kiba pan kylliang, lehse ki dei kiba biang kiba bit na ka ïing ka sem ka jong ki. Te hynrei kiba bun hi ngi hap hi ha kane ka jingïapan kylliang. Te ki jingïapan kylliang ki don ha ki rukom kiba pher bapher. Lada dei kum sha nongkyndong ki dang ïapan ïa ki wait, ki tari, ki jingpruid, kiei kiei kumta ter ter. Te ha ki sor pat ka jingïapan kylliang kumto ïa ka kali lane ka jingïapan kylliang pisa. Te kumta ter ter ki don hi ki bynta kiba ki ïapan kylliang. Te hangne ngi ïohi ba une u briew jong U Blei ruh u ong ïa kane ka briew kaba dap ram ba kan leit pan khiew kylliang. Te ka ruh ka la leit pan, ym dei re tang khyndiat shibun, ka mut ka leit pan lut na kine ki para marjan jong ka baroh, kumba u briew jong U Blei u la ong, u la ong na ki para marjan jong pha baroh, ka mut na baroh ki para marjan, une u briew jong U Blei u la phah keiñ ban leit pan, bad ka ruh ka la leit pan kylliang. Te lada ïakren shaphang kane ka jingïaai kylliang, te hooid, ha ka jingleit pan kylliang teng teng phi lah ban ïoh, teng teng phim lah ruh ban ïoh. Ka jingbym ïoh ka jong phi teng teng ka dei ba kito ki briew kim don, teng teng pat ka dei ba ka jinglong jong kita ki briew kiba haba ki pan kylliang kim siew shuh, kim pynphai shuh, lane ki leh bym salia haba ki pan kylliang, bad ka poi ka por kaba kim ïoh shuh. Te ngin ïa peit ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno ïa kine kiba kim ïoh haba ki leit pan kylliang. Ngin ïa peit na Ki Salm ka lynnong kaba 37, ka dkhot kaba 21. U bymman u shim kylliang bad um siew noh pat. Te ngin ïa peit tang katto hi ka bynta. Te dei na kane ka daw ba bun ki briew ynda ki la tip, la tip, la tip ïa ka jinglong ka jong ki, ka pynlong ïa ki ba kim ïoh shuh haba ki pan kylliang. Namar nga la ju ïohi kine ki briew kiba pan kylliang bad ki bym pynphai shuh, ki briew kiba la tip kim ïoh shuh na kita ki juh. Hynrei ynda ki leit kynduh biang ki briew kiba thymmai, kim don ïa kata ka jinglehrain. Bad ki leit hi ban pan biang, bad haba ki pan ki shukor noh, ki ong ngan wanrah noh tang la shibit. Hynrei kim wanrah shuh, kim pynphai shuh. Nga la ju lap ïa kum kita ki jait briew. Te dei namar kata ka daw ynda ki briew ki la mad shi mad, shem shi shem, ka pynlong ïa ki briew ba ki sngewthait noh. Bad ynda ki briew ki la sngewthait, ka pynlong ba kim ai shuh. Te ka mut kane ka jingïapan kylliang, ka jingïaai kylliang ka dang treikam hi haduh mynta. Te uba ïoh u dei uta uba ki siew pat, te u bym ïoh u dei uta uba kim siew pat. Te lada ïakren shaphang kane ka jingai kylliang, nga kwah ba ngan ai jingmut ïa phi ba hooid, ha ka jingim briew ngim lah biang, ngi hap ban pan kylliang. Hynrei lada kata ka jingpan kylliang ka long barabor, te phi hap ban check bha ïa lade. Lehse U Blei um don ha ka liang ka jong phi, um don ha ka jingim ka jong phi. Namar hooid, teng khat ha kaba sdang phi lah ban long kita kiba pan kylliang. Hynrei ynda phi la shakri, shakri, shakri U Trai, ka mut phim donkam shuh ban pan kylliang namar ba phi shakri ïa uta U Blei uba ai kylliang. Te hynrei lada ka jingim ka jong phi ka shu kut ha kata ka pan kylliang, te ka mut phi hap ban check bha ïa lade. Phi hap ban peit bha, hato U Jisu u don ne em bad phi? Lada U Jisu u don bad phi, phim dei ba phin pan shi pan kylliang, hynrei kan poi ka por ba phin long kita ki nongai kylliang. Amen. Te namar kata nga kwah ba ngan ai jingmut ïa phi ba lada phi dei i briew iba shu ïai pan kylliang ha ka jingim ka jong phi, pyrshang ban pynsngewbha noh ïa U Trai ba kan kut noh ka jingai kylliang ka jong, ka jingpan kylliang ka jong phi, hynrei ba phin sdang pat ban long kata ka nongai kylliang lane u nongai kylliang. Amen. Te ngin peit shuh shuh mynta 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 56. Hynrei katba uwei u dang khet ïa u bim, u sdieh u la hap hapoh um. Te u la pyrta bad u la ong, "Wow ko Kynrad, namar uba la shu ïa pan shibit." Te u briew jong U Blei u la ong, "Haei u hap?" U te u la kdew ïa u ka jaka te ha kaba u la pom ïa u dieng. U la pashat ïa u shata bad u la pynper ïa uta u nar. Ïa uta u nar u la ong, "Te to shim ïa une sha me." Kumta u la kner ïa la ki kti bad u la shim ïa u. Ngi i hangne ba une u briew ruh u shu leit pan kylliang ïa u sdieh. Te ka jia ryngkat ba une u sdieh u la lait noh ba u la hap hapoh um. Te lada ïa phai sha ka jingim ka jong ngi, nga kwah ban ong ïa phi, don ki briew kiba ka dohnud ka jong ki ka khuid. Kim don ïa kata ka dohnud ba kin bam ei lane ba kin bam sap lane ba kin shu leh mata madei ïa kata ka tiar kaba ki pan kylliang. Te hynrei kumno re kumno ka la jia ba kumno re kumno kumba long une u briew, une u sdieh u la hap hapoh ka um. Te lehse ngan ai example ïa phi mynta, phi la pan kylliang ka pisa ba phin seng ïa kano kano ka kam. Te hynrei kata ka kam kaba phi trei ka la flop noh. Bad kum ha kata ka por, haba phi ud ha khmat jong U Blei da ka mynsiem baroh, kumba long ïa une u briew, ngi i ba u briew jong U Blei u leit ban leh ïa ka kam ba na ka bynta jong une u briew, namar balei? Une u briew u don ïa ka dohnud ba un ym long uta uba shim kylliang bad ba un ym siew pat. Hynrei u don ïa kata ka dohnud uba un shim kylliang ïa une u sdieh bad un leit pynphai pat. Te namar ba u don ïa ka dohnud kaba shisha, haba ka jia kum kata ka jingeh kaba wan lap ha u, kaei kaba u leh, u la kyrpad. U la ong, "Wow, ka mut kane ka long kum kata ka jingud ka jong u ha khmat jong U Blei," bad U Blei ruh u la phah da u briew jong U Blei ban ïarap ïa u. Te phi ruh lehse ïoh don na pdeng jong no re jong no, katba phi dang peit ïa kane ka video, phi sngew ba ka ïakynduh ba ka jingim ka jong phi lehse phi la pan kylliang. Hynrei haduh mynta phim pat lah ban siew. Namar ka jingkyrduh ka jong phi, ngan ong ïa phi, phai khmat sha U Blei, duwai ha U Blei, U Blei un leh ka kam ba ïa phi. Lada phi don hi ka dohnud kaba shisha, ngan ong ïa phi, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, bad kan ym poi kata ka por kaba phin ym lah ban siew, hynrei phin lah ban siew. Namar balei? Namar phi don ïa kata ka dohnud kaba shisha kaba phin siew. Nga la ïohi don kine ki jait briew kiba ki leit pan kylliang tang ba kim da sumar ïa kita ki tiar, bad kata ka long kaba bakla. Teng teng ki wan pan ki jaiñ ki nep. Don ki briew kiba ki da sumar bha ïa ki jaiñ ki nep, khamtam ki jaiñ phong jingïaseng. Te hynrei don pat ki briew kiba wan pan kylliang, shibit da la thiah, da me thiah la ka thiah lang. Ym don ïa kata ka dohnud kaba sngewnguh, lane ym don ïa kata ka dohnud ban sumar bha ïa ki tiar ki jong kiwei, ban hap ban leit pynphai pat. Te kam dei ïa ngi ba ngin long kumta. Haba ngi shim kylliang ngi hap ban siew pat. Haba ngim ïoh shuh ka lad, ngin ud ha khmat jong U Blei, bad U Blei uba ithuh ïa ka dohnud ka jong phi un plie ka lad ka lynti, phin ïoh ban siew ïa kata kaba phi la shim na ki briew. La ka long kaei kaei ruh, phi lah ban siew pat ïa kata kaba phi la pan kylliang. Bad haba phi shim da ki tiar ki tar, phi dei ban da sumar bha ïa kito ki tiar ki tar, phim dei ban shu leh mata madei. Amen. Ba ngin peit shuh shuh Deuteronomi ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 8. Hynrei shisha, ngin ïa peit. Ko kumno? Hynrei shisha men plie kylluid ïa la ki kti ha u, bad men ai kylliang ruh ha u kaba biang ïa kaba u donkam ha kata kaba u kyrduh. Ka ktien ka jong U Blei ngan ïathuh ïa phi ka hukum ba ngin ai kylliang haba ngi don. Ïa kaba ngim don ka mut ka ïaid ïa kawei. Te hynrei haba ngi don, kaei kaba ngi donkam ban leh? Ngi donkam ba ngin ai kylliang haba ki briew ki wan pan na ngi. Te ïa kaba phim don ka ïaid da kawei. Te ngin peit shuh shuh Salm 112 ka dkhot kaba 5. Suk uta u briew uba leh sbun bad uba ai kylliang, un pynïeng ïa la ka hok ha ka jingbishar. Phi tip lada phi long kita kiba ai kylliang, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong phin suk. Bad un pynïeng ïa ka jingbishar. Haba ong pynïeng ïa ka jingbishar kam mut haduh ba phin da leit na kane ka pyrthei haduh kata ka sngi bishar, hynrei naduh nangne na khyndew ngan ïathuh ïa phi ba U Blei un bishar. Hooid, ngam kwah ban ïathuh ïa kane ka bynta, hynrei nga kwah ba ngan pynshai, ba ngan pynshisha, ba ngan sakhi ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong nga. Ka ktien ka jong U Blei ka ong lada ka kti kamon ka leh bha, ka kti kadiang kam dei ban tip. Te hynrei ban long pat ka sakhi namar ba nga hi da lade nga la mad ïa kane ba ngan pynshisha ïa ka jingbha ka jong U Blei, ïa ka jingbishar hok ka jong U Blei, nga hap ban ïathuh. Ki don ki khep kiba ngi hap ban ïathuh, ym da ka jingsngew sarong, ym da kaba ngi put turoi, te hynrei da kata kaba ngin pynshisha ïa ka jingbha ka jong U Blei. Te kane ka jingbishar ngan ong ïa phi, U Blei naduh nangne na khyndew u bishar hok. Ha ki por kiba ngam pat trei ka kam ka jong U Blei, nga dang shong dukan, ngam ju ai tang ka kylliang ruh, hynrei haba nga ai, nga ai beit kaba ai ei. Shisien ba nga ai, nga ai ei, ka mut ngam ju pan shuh, ngam ju khmih lynti shuh, namar nga ai kita kiba donkam shisha, ki bym lah pat ba kin siew. Wat hadien habud ki lah eh ban siew ruh, hynrei nga ju sngewtynnat ban ai ei ha kita ki por kiba nga dang pahuh bha, nga dang shong dukan. Te ngan ïathuh ïa phi, mynta ynda nga la trei pat ïa kane ka kam ka jong U Blei, te ka long shisha kaba eh ïa nga ba ngan shim pisa haba ki briew ki wan phah duwai. Te ka la don ka por kaba nga shim, ha ka jingkyrduh ka jong nga nga shim, hynrei U Blei pat u ktah ïa ka dohnud ka jong nga ba nga dei ban shim beit tang ka tulop kaba rit. Te ka jingainguh baroh khoit ka dei ban leit beit sha ka kam jong U Blei. Te mynta da ki briew ki wallam ka jingainguh sha nga, te ka mut ngam ju shim wat shi piah ruh. Te ka leit beit sha ka kam ka jong U Blei. Namar balei? Namar kiba bun kiba la wan hangne ki ïohi hi ba ngim don ei ei ruh em. Te ngi dap tang na ki jingduna, ka ministry ka dang duna palat. Hooid, lada nga phai sha ka liang ïa lade ngam sngew khuslai namar ka bam nga la ïoh, kaba ïeng la ïoh ban siew. Te ka mut ngam don jingkhuslai, hynrei haba nga phai pat sha ka kam ka jong U Blei, hooid nga sngewthuh ka dkoh. Namar balei? Lada nga leit than shapoh hospital ban leit duwai ruh, ka bai kali ma nga bad ine i khynnah, ka mut bad ka bai dih sha jong ngi ka mut 400. 400 ka mut tang ka bai leit bai wan jong ngi, bai dih sha jong ngi, ta ruh ngi shu ïa dih sha mano mala. Te ka mut nga hap ban pyrkhat ïa kata ruh. Te ngam nud shuh ba ngan shim na jingainguh. Nga pyrkhat nga ong to ngan shim na jingainguh ba ngan leit ïalap namar ba ngam don bai kali. Te hynrei ngam sngew kwah pat ba ngan shim, te kumta ngam ju shim shuh na jingainguh ka bai kali ruh. Nga shim beit na pla la jong, te ngam lah kein ban leit man la ka taïew namar ba ka bun eh ka jinglut. Te nalor kata nga kwah palat ba ngan thied ka jaka ba ngan ïoh ban tei ka ïing ban shakri U Trai, bad kata ka jaka ruh nga kwah ba ngan ïoh kein ba ngan ïoh ban shakri U Trai. Te ngam don ei ei ruh em. Te namar kata nga pyrkhat ba ki briew lada ki ai eh ïa nga, ki ong kane kam dei ka jingainguh, kane nga ai ïa phi, hynrei ngam ju shim, nga thep beit shapoh jingainguh. Te ki briew pat namar ba ki don ïa kata ka dohnud jong ka jingsngewnguh. Haba ki wan phah duwai kim don khun, ki la ïoh khun, ki pang ki shitom ki la ïoh khiah, ki don hi kata ka jingsngewnguh ba ki kwah hi ban ai ei ïa nga, hynrei nga pat ngam ju treh. Te ki leh kumno? Ki wanrah noh da ki khaw, ki wanrah da ki shini, don kiba wanrah slasha, don kiba wanrah doh, mynne ruh dang don ba wanrah soh. Te kumta kein, kata kein ka dei ka hok kaba U Blei u bishar te. Namar ba nga la bet te da ka jingai isynei. Te mynta pat U Blei u bishar hok, ym dei ba nga kwah myntoi hynrei namar ba ngam don ei ei, U Blei pat u phah u buh ha ka dohnud jong ki briew ba kin wallam pat ïa kita ki jingai sngewbha ïa nga namar balei? Namar ba mynta pat nga don hapdeng kaba ngam don ei ei, hynrei ïa kaei kaba nga la bet ngam ïoh shuh na kito ki briew bad ngam khmih lynti hi ruh, hynrei da kiwei pat U Blei u ïoh ban wallam ïa kita ki jingai sngewbha ki jong ki briew ïa nga. Te kane ka jingai sngewbha ngan ong ïa phi kam dei eh tang na ka bynta kita kiba duk kiba kyrduh, hynrei haba nga phai sha u Solomon nga ïohi ba u dei u briew uba riewspah bha, hynrei ka syiem Sheba haba ka wan ban ïashem bad u, ka wanrah ïa kita ki jingai sngewbha. Bad ngi ïohi ruh ïa u Solomon ba u ruh u ai ka jingai sngewbha ïa ka, bad ïa kaei kaba ka ruh ka pan u ai. Ka mut kane ka jingïai sngewbha kan ym dei shuh ka jingai ei ynda ngi la biang ngi la bit. Te hynrei kine ki briew kiba don hi ïa kane ka dohnud ban ai, te ka mut ba kim sngewtynnat te tang ban pdiang. Ynda haba ki ruh ki ai, ngi ruh ngi kwah ban ai. Ka don kata ka jingïai kylliang iwei iwei. Namar ym dei pat kata kaba ai namar ka jingkyrduh, hynrei ai namar kata ka jingsngew ïeit. Te ka dei ban long hi ruh kumta, ynda haba ngi la biang ngi la bit, ngim dei ba ngin long kita kiba shu kwah myntoi beit, shu nang beit tang ban pdiang, hynrei ngi dei ban nang ruh ba ngin ai. Te hynrei haba ngim don ei ei pat, aïu hi ngan ai, tang ka jingduwai hi kaba ngi lah ban ai. Te namar kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka bynta, nga ïohi shisha ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba bishar hok. Nga ngam ju kynmaw shuh, teng teng ki briew ki wan ïathuh, oh, phi leh kumta ïa nga, phi leh kumta. Shisha se nga leh kumta, hynrei ngam ju kynmaw shuh. Bad na ki ngam ju ïoh shuh hi kaei kaei ruh, ba ngam ju kwah hi ruh. Hynrei mynta U Blei u sei pat da kiwei pat ki briew. Te nga ai ka burom sha U Blei. Bad nga ngeit ruh ba namar ba nga don ïa ka dohnud kaba ngan ai, kan poi hi kawei ka por, kan sa poi hi kawei ka sngi kaba ngan ïoh biang ban ai kumba nga ju ai ha ki por kiba la leit noh. Te mynta namar ba ngam don, te tang ka jingduwai hi nga lah ba ngan ai sha kita ki briew. Ki bun haduh mynta kiba wan pan kylliang, hynrei nga dap da ka jingsngewsih ba ngam lah ban ai. Te hynrei nga shu ïarap tang ba ngan pynduwai, hynrei nga ngeit kan sa poi ka por kaba ngan sa lah pat ba ngan ai kylliang biang sa shisien. Mynta lei lada nga lah, nga kwah tang ba ngan tei shuwa ka ïing ïa U Trai. Te hynrei ta ruh ngam lah, hynrei nga ngeit U Blei un sa kyrkhu hi kumba u la ïathuh lypa ïa nga. Shuwa ba ngan poi shane u la ong, wat nym khuslai namar ïa ka ïing kaba phan shakri ïa nga U Blei jong pha. U la ong ïa nga ba kine ki briew kibym ju miss ïa ka jinghikai kaba pha ju hikai lyngba kane ka YouTube channel, kine ki briew kiba sngewthuh ba ki la ïoh jingkyrkhu shisha nangne, kin sa wallam ïa kita ki jingainguh ba phan ïoh ban tei ka ïing ban shakri ïa nga U Blei jong pha. Te kaei kaba nga kwah ba ngan sngewnguh ruh khyndiat na ka bynta kito kiba don kumba hapoh 10 ngut kiba ju wallam ïa ka jingainguh shane ba nga da sngew ïeit shisha ïa kito lei kiba shu trei ha ïing jong ki briew, kiba shu ïarap sait tiar sait ïing ha ïing jong ki briew. Ki pynlang ki kynshew, ynda la dap 2 bnai 3 bnai ki wallam 500, 1000, na ka jingkyrduh te ki wallam. Te phi tip ka jingai sngewbha ka jong phi na ka jingkyrduh kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa kane ka mynsiem. Ki don kibym shym la wallam na ka jingkyrduh, ki wallam na ka jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu, ki la biang ki la bit. Hynrei kiba bun hi kiba ïarap ïa kane ka ministry ki dei beit kiba plie, kiba wallam na ka jingkyrduh ka jong ki. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi bad duwai ruh ha U Blei ba U Blei un kyrkhu ïa baroh, ym dei eh tang ïa ki nongpeit jong kane ka channel ka jong nga, hynrei kiwei kiwei ruh kin lah ban ai sha ka kam ka jong U Blei, sha kita ki shakri kiba lah ban trei hok shisha ïa ka kam ka jong U Blei. Namar ngan ïathuh ïa phi, khlem ka pisa ngim lah ba ngin trei shitrhem, ngim lah ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei. Namar U Blei um donkam ïa ka pisa, hynrei ka kam ka jong U Blei ka donkam palat. Te dei namar kata ka daw ba ngam ju shim shuh, ki wallam ki briew nga shu thep beit sha jingainguh, nga kwah palat ban thied jaka. Nga ngeit ngin sa ïoh ka jaka, ngin sa ïoh ka ïing ban shakri bad ngin sa ïoh ban thaw, ki kamra kiba rit barit ba kin wan ban shah jingit. Bad ngan ym buh dor ruh, kin shu ïathep da ka jingainguh katba ki sngew lah, bad lada kim lah ruh ym ju lei lei. Te nga ngeit ka jingïakyrshan ka jong phi kiba katto katne, nga ngeit kan pynroi kane ka ministry bad kin dang mih ruh kita ki briew kiban leh isynei ka kam ka jong U Trai. Te nga ngeit U Blei ruh un ïoh ban kyrkhu ïa phi, namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kita kiba ai kylliang ha kiba duk ki ai kylliang ha U Trai. Te katno tam ïa kita lei kiba ai sha ka kam ka jong U Trai, U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ki khamtam ba kin ïoh ha ka met kaba koit kaba khiah. Amen. Te ngin peit mynta ka point kaba ar, kaba shim wai, kaba shim wai, hooid ka dang don hi sa shi bynta ka jingai kylliang, ngin ïa peit. Te ngin ïa ïaid pat sha ka jingshim wai, ngin ïa peit Exodus ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 14, 15. Lada u briew un shim kylliang na la u para marjan, te lada kan mynsaw lane kan ïap, haba U Trai jong ka um don ryngkat bad ka, ka dei ïa u shisha ban pynburia ïa ka. Te lada phi shim kylliang da kano kano ka tiar kaba lehse ka lah ban duh noh, te lada duh, te phi hap keiñ ban siew, phim dei ban shu leit ai la ka leit ai kumto. Example, ka don kawei ka briew ka pan kylliang ïa kawei ka phone na kawei ka paralok ka jong ka, namar ka don ar tylli ki phone, te ka la pynpait, ynda la pynpait ka wanrah beit kumto, te kam long keiñ kumta. Lada phi ïoh ïa ka tiar kaba bha ha ka por ba ki ai kylliang ïa phi, te ka mut ynda phi leit pynphai, phi dei ban pynphai beit da kaba bha. Phim dei keiñ ba phin leh khlem akor ban leit pynphai da kaba la jot, lane ban ong ba ka la jia kumta kumta kumta, te kam long keiñ kaba dei. Phi hap ban pynphai keiñ ïa kata. Te hynrei lada ka jia ba don ryngkat pat bad i Trai haba la pynduh ïa kata ka tiar, te ka mut phim donkam keiñ ba phin siew pat ïa kata. Te ngin peit ïa kane ka jingshim wai. Te lada U Trai jong ka u don ryngkat, hangta un ym pynburia ïa ka. Lada ka long kaba wai na ka bynta kaba wai jong ka, ka la wan. Te ha kine ki ïa kiba mynta ngi ïohi ba ki shait shim wai ki kali. Lehse mynta nga don kali, ngam lah ba ngan pynïaid ïa kato ka kali, nga la ai wai noh ïano ïano, nga la ïakut da ka dor sngi lane da ka dor bnai. Lada don ryngkat bad nga ka accident kato ka kali, ka mut phim donkam shuh ban siew ïa kato ka bai accident, hynrei ka bai wai te phin hap siew beit kumba la ïakut man la u bnai lane man la ka taïew lane man la ka sngi katno phi ïakut. Te ka mut ba phi hap ban siew ïa kata ka bai wai. Te lada jia lei ba phi pyn accident ïa kato ka kali, ka trai lane u trai jong phi jong kato ka kali, lehse kim don, phi hap ban siew ïa kata kaba phi la pyn accident. Amen. Te dei peit kane ka dkhot kaba 25 ka ong, lada men ai kylliang sbai ha uwei u baduk. Ngin ïa peit shuwa kane ka lain kaba, ngin ïa peit ka jingai ram. Ka point kaba lai, ngin ïa poi noh sha ka point kaba lai. Ka jingai ram. Lada men ai kylliang na kane hi kajuh ka dkhot. Ka dkhot kaba 25, ka lynnong, map ïa nga, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 25. Lada men ai kylliang sbai ha uwei u baduk na ki briew jong nga, uba hajan jong me, men ym long ha u kum u nongshim than, lymne men ym kheiñ sut ïa u. Hangne ngi ïohi ba U Trai u ong ba wat nym shim sut than lane wat nym shim sut. Te nga kwah ban ai jinghikai, kane ka long ba donkam bha. Te lada mynta ngan ai example ïa phi, kane ka bynta kaba ong wat nym shim sut. Te bad kane ka bynta kaba ong wat nym shim sut than. Te lehse phi dei i briew iba phi im ja na kaba phi shim sut, phi ai ram. Te ka ktien ka jong U Blei pat ka don kane ka bynta ka ong wat shim sut than, kane kawei pat ka ong wat shim sut. Te ngan ong ïa phi ba Hangne ha pyrthei don ar jait ki briew, ki don ki briew kiba la lut pisa, kiba rhah bha, ki don pat ki briew ki bym rhah. Haduh mynta mynne ki don kiba dang shim sut tang 1 tyngka 100. Ki don pat kiba shim sut 20 tyngka 100. Te kine kiba kwah ban ïoh ka met kaba koit kaba khiah, ka jingsuk ka jingkmen, ngan ong ïa phi, wat nym shim sut palat. Lada phi shim 1 tyngka 100, ka bha palat. Bad na uno pat uba phim dei ban shim sut? Phim dei ban shim sut wat tang 1 tyngka ruh, ka dei ïoh don mano mano kiba pang kiba shitom, ki wan pan na phi, ai da ka kylliang. Lada phim dei ba la riewspah palat, phi la ju ai ram hi, tang ba phim dei ba la biang la bit katta katta, te ai da ka kylliang. Te lada phi ïoh lei ka lad ba phin ai ei, te ai ei. Te lada phim ïoh pat ka lad, tang ba phi la ai kylliang ruh ka la long hi ka jingkyrkhu. Te lehse don kita ki briew kiba ym don khaw shuh tang ban bam, ïa kita ruh ym dei ban shim sut. Te na kino pat phi dei ban shim sut? Phi dei ban shim sut, lehse ki don ki briew ki kwah ban thaw ïing, ki don ki briew ki kwah ban seng business, ki kwah ban pule ki khun ki kti. Te nangto ki la ïoh nong te. Te namar ba ki la ïoh nong na kato ka pisa kaba phi ai, te phi lah kein ba phin shim sut tang 1 tyngka, wat nym shim palat. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. U Blei un ïoh ban ai ka jingsuk ka jingkmen ha ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei lada phi shu kwah rhah, ha jaka ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, un nym ïoh ban kyrkhu ïa phi. Te phi sa kynmaw bha ïa kata. Ba ngin ïa peit mynta Leviticus ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 35 ter ter. Bad haba u para jong me u la kylla duk, bad lada ka kti jong u ka duh bor bad me, to kyrshan ïa u kum u nongwei lane uba shong basa, un ïoh shong bad me. Me nym shim na u lymne ka sut, lymne ka jingmyntoi, hynrei to men sheptieng ïa U Blei jong me, bad to ai ha u para jong me ba un ïoh im lem bad me. Wat buh sut ïa ki sbai jong me ha u, lymne wat ai ïa ka jingbam jong me ha u ïa ka ban pynmyntoi ïa lade da ka. Nga long U Trai uba U Blei jong phi, uba la ïalam ïa phi na ka ri Ijipt, ïa ka ban ai ha phi ka ri Kanaan, ïa ka ban long U Blei jong phi. Phi, ka ktien ka jong U Blei ka khang ba phin shim sut na u para jong phi, na ki para kur jong phi, wat nym shim sut. Hynrei haba ki la kyrduh, ki la jynjar basa ïa ki, bad haba phi la basa ruh, ki don kine ki briew kiba haba ki la basa ki shim bainong ïa kato ka bai basa, da kaba ki pyntrei shitom ïa ki, ki leh boss bad kumta ter ter. Te hynrei kam dei ban leh kumta. Lada kito hi ki briew ki kwah ba kin burom ïa phi, te kata ka ïaid da kawei, hynrei ma phi hi wat nym kwah myntoi namar ba phi la basa ja ïa ki. Te ka long kaba bakla. Te lada phi long kita ki bym dawa burom ei ei ruh em, haba phi la leh bha ïa ki para, ki kur ki jait ki jong phi, ngan ong ïa phi, lada kito kim don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ruh, U Blei un ai ha phi kaba bha na kaba bha tam. Namar kata wat ju khmih lynti ei ei ruh em. Ka ktien ka jong U Blei ka la hikai, shu leh ïa kata. Wat nym khñium ruh, kumno nga la basa ja, nga la kumta kumne, hynrei ba long kumta, ba long kumta, ba long kumta. Lada ka long kumta, sap ei kato ka jingleh bha ka jong phi kan ym myntoi ei ei ruh em. Ngin ïa peit shuh shuh Proverb 21, ka dkhot kaba 7. Proverb 22, ka dkhot kaba 7. U riewspah u synshar halor uba duk, bad uba shim ram u long u shakri ïa uba ai ram. Kane ka ju jia bha, lada ki briew ki ïarap pisa bha, lane ki ai ram, lane ki ai kylliang, kito ki nong ai kylliang ki kham leh boss khyndiat. Te hynrei wat ai ngi ba ngin long kumta. Wat ai ba kita kiba shim kylliang na ngi kin shakri ïa ngi, hynrei ngin long normal kumba ngi dei ban long. Amen. Bad ngin ïa peit shuh shuh Proverb ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 8. Proverb 28, dkhot ba 8. Uta uba pynkhraw ïa la ka spah da kaba shim sut than, bad kaba pynroi u lum ïa ka ha uta uba leh isynei kiba duk. Lada ngi pynkhraw ïa ka spah ka jong ngi da kaba ngi shim sut than, ka mut ngi pynroi, ngi pynlum ïa ka spah ha kita kiba ai isynei. Namar kata wat kwah ba phin riewspah da kaba phi shim sut than. Don ki briew kiba nga la ïohi da la ka jong ka khmat kaba ki shim sut than bad kim don jingsuk. Hooid, mynta ki ïoh ka spah ka phew, ki ïoh ka ïing ka sem kaba best, ki ïoh ka jingthiah ruh kaba best ban thiah. Hynrei kim ju ïoh thiah. Ka bam ruh um long ban bam ïa kato, ong ban bam ïa kato ruh um long, ban bam ïa kato ruh um long, ban bam ïa kato ruh um long. Hynrei kine pat ki briew kiba kim kwah ïa kata kaba tam, kim kwah ïa kata ka sut kaba heh, lane kim kwah ban khwan myntoi, lane kim kwah ban shu riewspah jubor, ngan ong ïa phi ba ki da shu thiah tang ha u shylliah ruh ki ïoh ka jingïohthiah suk kaba kynjai. Hynrei ki don ki briew kiba thiah da ka jingthiah ksiar ruh hynrei ym don jingsuk. Namar ka jingsuk kam shong ha ka spah ka phew, kam shong ha ka ksiar ka rupa, hynrei ka shong ha kata ka jingshem sngewbha ka jong U Blei, kaba U Blei u ai ïa phi ka jingïohthiah suk kaba bang namar ba phi koit phi khiah. Mynta phin lum ka spah ka phew da kaba phi shim sut than. Phi knieh ka jaka ka puta ki briew, nga la lap ka kali ki knieh ka jaka ka puta ki knieh. Ha ka por ba ki shim ram ki shim tang 2000, ynda la poi ka sut la poi da ki lak. Knieh ïa ka jaka, knieh ka puta, knieh ka kali. Ynda ki la ïoh ban tei ki ïing pa ki dulan, la ïoh ban shna ka jingthiah kaba shyrkhei ban peit, hynrei ym ïohthiah. Balei? Namar bym don ïa ka mynsiem jong ka jingisynei. Te namar kata ngan ong ïa phi ba lada phi ïohi lei kita kiba duk kiba khlem ïoh nong te na kata kaba ki shim ram na phi, ngan ong ïa phi, wat nym shim sut. Shim ta ka trai, ïeh ki mat siew khyndiat khyndiat namar phi la bit phi la biang te. Te lada ki ïoh nong te ka long kein ïa phi phin shim namar kito ki la ïoh nong te. Hynrei teng teng wat ka ïing ba kin shong kim don namar ba la kiew palat ka sut. Ka trai ka dei tang khyndiat, ki nud ban knieh noh ïa ka ïing ka sem, kim don ïa kata ka mynsiem jong ka jingisynei. Phin ym long briew da lei lei ruh em lada ka long kumta. Kumba nga la ong mynne ba lada ngi shim sut, ngi dei ban shim na kita kiba lah ban ïoh nong. Hynrei na kita kiba ki la lam, ki la wan shim ram da kata ka jingkyrduh, shim tang ka trai, ki mat wan ai khyndiat khyndiat. Ba lada phi la pahuh lei phi ïohi ba ki duk, nai shim to ka trai ruh, ai ei noh namar ba phi la bit phi la biang te. Te phin ïoh mad kein ïa ka jingkyrkhu. Te ngin peit shuh shuh mynta Ezekiel ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba 8. U bym shym la ai sut, lymne ym shym la shim kano kano kaba tam. Uba kynran na ka kti ka jingbymhok, uba leh ïa ka jingbishar hapdeng uwei pa uwei bad uwei pat, uba ïaid ha ka aiñ jong nga, bad uba la sumar ïa ka jingbishar jong nga ïa kaban leh hok, uta u long uba hok, un im ruh da shisha, ong U Trai U Blei. Ngan ong ïa phi, lada phi long kita ki bym kwah ïa kata kaba tam, ïa kata ka sut, lada phi dei ki briew kiba biang kiba bit, phi ai da ka kylliang, phim kwah ruh kaba tam haba ki briew ki wan ai ïa phi. Te lait noh kaba ki ai sngewbha da ki soh ki pai, ka ïaid da kawei da ki jaiñ ki nep, lehse ki kwah palat ban ai namar ki la ïoh nong na kata kaba phi la ai kylliang, kata ka ïaid da kawei. Hynrei phim kwah ïa ka pisa hi ba kin ai kaba tam. U Blei u ong, u ong kumno, un im da shisha, ong U Trai U Blei. Ngin ïa peit ban sngewthuh ïa kane ka bynta, ngin ïa peit ïa kane ka lynnong kaba 18, ngin ïa peit shuwa ïa kane ka dkhot kaba 2, ka ong, phi mut aïu ba phi pyndonkam ïa kane ka proverb shaphang ka ri Israel? Phi ong, ki kpa ki la ïa bam ïa ki soh waiñ kiba jew, ki bniat ki khun ki la shyrkhei. Katba nga im, u ong U Trai U Blei, phin ym ïoh ong shuh bad pyndonkam ïa kane ka proverb ha Israel. Ha khmih, ki mynsiem baroh ki long ki jong nga, kumba ka mynsiem u kpa, kumta ka mynsiem u khun ruh ka long ka jong nga, ka mynsiem kaba leh pop kata hi kan ïap. Ngan ïathuh ïa phi, namar ba ha ka hukum kaba kham shatai sha Exodus ngi ïohi ba la ong ba ka jingtim ka wan haduh kaba lai bad kaba saw pateng bynriew jong kita kiba isih. Te ki ju pyndonkam ïa katu ka proverb. Namar ba ka long ruh kumta, hynrei ha u Ezekiel U Blei u la pynkylla ïa ka jingmut ka jong u ba u ong, yn ym pyndonkam shuh ïa kane ka proverb ba ngi ïohi hangne ba U Blei u da kren ïa kine ki briew ki bym kwah te kaba tam, kine ki briew ki bym kwah ïa kata ka sut, kita ki bym kwah rhah ïa kaei kaba kam dei hi ka umsyep ka jong ki. La ong ba tang namar ba kim kwah te kata, lehse mynta ki ai kylliang ki briew, kim shim ïa kaba tam, kim shim ïa kane ka sut. Ngan ong ïa phi ïa ka pop raibi kaba la leh da ka kur ka jait ka jong phi, ki longshuwa ki jong phi. Namar ngan ïathuh ïa phi ha kawei pa kawei ka jait, nga ngeit ngi don la ka jong ka jong ka jingduna, ka don la ka jong ka jong ka raibi. Hynrei U Trai u ong ba lehse ki kmie ki kpa jong phi ki la leh pop, hynrei ki khun ki jong phi pat ki khlem leh pop. Bad ki kiar ruh na kata kaba shim ïa kaba tam, ngan ong ïa phi ïa ka pop raibi la pyndam noh lyngba jong phi. Shisha phin long kiba la kyrkhu lada phim kwah ïa kaba tam. Lada phi phim kwah ïa kaba tam, ngan ong ïa phi, phi long shisha kiba la kyrkhu, bad ka pateng bynriew jong ka jait ka kur jong phi kin lait. Kumba ngi ïohi haba la leh pop da ka Im bad Adam, la tim ïa ka khyndew. Hynrei lyngba jong u Noah pat la kyrkhu biang ïa ka khyndew. Te ai seh ba ngi ruh ngin long kita kiba ngin ym kwah ïa kaba tam. Hynrei na ka bynta kine kiba ai ram ai sut, ngam beiñ ïa phi kita kiba im ja na kaba phi ai ram, hynrei nga ong ïa phi wat nym shim palat. Shim shi tyngka 100 la biang. Ïa kito kiba ong mynne, ki bym don ei ei, nai shim. Shim na kiwei kiwei, phi la ïoh nong na kiwei kiwei. Isynei kito ki bym don ei ei. Te U Blei ruh un ïoh kein ban kyrkhu ïa phi. Bad U Blei u da kular hangne u ong ba un im, ka mut ba la ki leh pop ma kane kita ki longshuwa jong ka jait ka jong ki, hynrei lada kine pat ki leh ïa kane kaba kim kwah te ban shim sut, ka mut ka wanrah pat ïa ka jingkyrkhu ha ka jait ka jong ki. Bad ym dei eh pat tang ïa kata kaba ïadei tang shaphang kata ka jingshim sut, hynrei hangne u la kren, u ong uba leh ïa ka jingbishar ba shisha hapdeng uwei pa uwei. Ka mut ïa kane ka bynta ruh kaba u leh ïa ka jingbishar hapdeng uwei pa uwei, ba kam dei ruh tang kata. Kino kino ki bynta kiba nga la ïoh ban hikai na kawei ka por sha kawei ka por, ki shakri ki jong U Blei ki la hikai na kawei ka por sha kawei ka por. Haba phi leh ïa kita, ka mut phin long kita kiba lait noh na kata ka jingtim kaba la tim ha ka kur ka jait ka jong phi. Te man ba phi ïoh ïa ki jinghikai, phi donkam ban pyntreikam ïa kita, khnang ba phin long kiba la lait noh na kata ka jingtim. Bad ngin ïa peit mynta 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7. Ka ong kumno? Ka ong, ynda kumta ka la wan ïathuh ha u briew jong U Blei, u te u la ong, khie leit die kata ka umphniang bad to siew ïa la ka ram, bad ïa kaba sah tam to bam ma pha bad ki khun jong pha. Ngan ong ïa phi, phi ruh kiba shim ram. Ngan ong ïa phi, don kine ki jait briew kiba shim ram khlem da buh bynda ei ei. Namar ki briew ki la shaniah, kim buh ïa ka bynda, shisien ba buh ïa ka bynda te ka mut kim lah ba kin shim ei. Hynrei ki don kine ki briew kiba haba ki pan kylliang lane haba ki pan ram kim buh bynda ei ei ruh em, bad kim leit siew shuh pat. Te hynrei ngan ong ïa phi ba haba phi pan ram ne phi pan kylliang, da kynmaw ban leit siew pat. Lada phi don ïa ka dohnud kaba phin siew, ngan ong ïa phi, U Blei un kyrkhu bha ïa phi. Namar don ki briew kiba da ki phew snem ruh kim lah shuh ban siew, ka daw ka long ba kim don te ka dohnud ban siew. Nga ainguh ïa U Blei ha ka por kaba nga la kum shim ïa kata ka kylliang na kiwei pat, ban ai ïa iwei pat, ita iba shim kylliang pat i khlem siew shuh, nga hap ban siew hi ma nga. Bad haba nga hap ban siew hi ma nga, ngan ïathuh ïa phi, nga thiah tang 2 kynta ha ka shi miet. Nga thiah tang 2 kynta, nga trei bad miet, nga trei bad sngi, ngam buh nongtrei ei ruh em. Nga ksar haduh ba ngan da lah ba ngan siew ïa kata ka pisa. Balei? Namar ba nga shu lynga pisa baroh shi miet, nga duwai ha khmat jong U Blei ba U Blei ruh u kyrkhu ïa nga ba nga ïoh ban siew noh ïa kata ka pisa. Ha kata ka por ngam pat ïoh re kumba ïoh kito ki dukan kiba heh ha kine ki snem kiba la leit noh. Hynrei ha kaba sdang mynshuwa nga don i dukan iba rit bha, iba 250 tyngka ha ka shi bnai nga hap ban siew. Nga ïoh Katno nga ïoh nong, nga ïoh nong 40 tyngka ha ka shi sngi. Te ba ngan pynmih ïa kata ka 15, 20,000 kam dei kaba suk ïa nga, ka dei ka kam kaba eh haduh katta katta. Hynrei haba nga khlem khñium ïa itei i briew iba la shukor ïa nga, U Blei ruh u sei da iwei pat i briew iba la wan ban ïarap ïa nga. Bad i la ong ïa nga, wat nym siew shuh, kane nga shu ai sngewbha. Hynrei nga ong em, nga dei ban sngewthuh ïa ka dor jong ka pisa, namar kata nga siew ïa i. Bad haba nga siew ruh ngan ïathuh ïa phi, ngam shym la siew shuh tang kata ka pisa. Hynrei nga la ai sngewbha da ka sati ksiar kaba shiteng tula duna. Namar balei? Nga sngewnguh ïa kaba i la ai kylliang ïa nga, kaba nga la pynsiew ïa kata ka pisa kaba nga la shim. Hynrei itai i briew i khlem siew pat shuh. Te ngan ong ïa phi, haba ngi shim kylliang ne ngi shim ram, ngi donkam ba ngin don ïa ka dohnud. Ngi donkam ban don ïa ka dohnud ba ngin siew. Nga ïathuh ïa phi, ha ka por ba nga dap kata ka ram, kine ki ksiar ki ksah kiba la ai naduh na ïing, tang ba ngan deng ruh nga sngew lehraiñ. Hynrei ki don ki briew kiba sah ram sah shah, hynrei ki ïa phong, ki ïa thied ki jaiñ ki nep, ki ïa online ki jaiñ ki nep. Bam ja ruh ym don por ban bam ha ïing, leit bam sha dukan, ïa khawai, ïa enjoy, katba ka pisa jong kiwei kim lah ban siew namar kim don ïa ka dohnud ba kin siew. Ngan ong ïa phi, la phi sah ram sa katno katno ruh, lada phi don hi ïa ka dohnud ba phin siew, ma phi phim donkam ba phin khuslai. Phin shu don ïa ka dohnud kaba shisha, phin trei minot, phin trei naduh ka dohnud, U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad phim donkam ban shim ram barabor, hynrei ka jingshim ram ka jong phi kan long tang shipor arpor, kumba nga tang ha kata hi ka por kaba nga shim. Hadien nangta nga khlem shim shuh, bad U Blei u la ïoh ban kyrkhu pat ïa nga la ha i jingïoh iba rit. Hynrei ngam donkam shuh pat ba ngan shim ram shim shah. Namar kata phi kiba shim ram, kynmaw ban siew pat. Phi kiba shim kylliang, kynmaw ban siew pat. Namar kam long kaba bha ïa phi ba phin shu bam ei ïa ka umsyep ka jong kiwei. Ba lada phim don hi ka dohnud ban siew, ngan ong ïa phi, baroh shi jingim ruh phin ym lah hi ba phin siew ïa kata kaba phi la shim. Te ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. To ngin ainguh ïa ka ktien ka jong U Trai. Trai, ngi ainguh ïa me U Blei.